Kali ko All India Radio Shillong ki khubor wan puliru Elmer Arwar. Ki mat bakongsan jong ki khubor menta ka step ka khandro tarik urusaw kilong. Play umuntu rang badu kari Narendra Modi ya nyotli ki defense company ki patmai. Poi ka dor jong petrol syak shispa tingka khatnyo pisa na ka silitar hanong ba Shillong. But IT Most Reverend Archbishop Leopoldo Gerli ya upalium ha ulindo sat ka jelanyamba Most Reverend Victor Lindo. Haswa benda ikubol banyak nisap swa khniat yakini ki pemnam. Kat ba kari kala sedang ya ka program ke barat ba banyo ai ya ki dawai tika na ka covid khat khandai habaro ki jaka bala penbet dak sarkar ya ka ba on ai ha ka benta jong baro ki nong song snong ki bala rap khat phas nam seneng niru ikin tu ya phi ki parlok nong sangap baro ba pin nesting ha ka ba ya da ya di bat ki weiru na ka ni ka jingpang ka basir khai ka badang bo ya ka kot ka khia ha ka jings ir hadu mentam. Sungoba Shongkhop halayeng lemda kalong kabadong kampalat yapi bani shabar. Bod yakini ki South League jing patha ki besuk, deng yakimas, yapaji iwei na iwei pat, sat yala kikti ba kadurkhmat jong pi manlakopor bat shimru yaktika banyada yaladim. Naga benda ki jing tip ki ba khambanya ki bede ba ka covid khat khandai, phila ban phone ha ki national helpline number not iwei ar like khandai nyo pra not sound real. Lani hau number iwei not nyo san, bat naga benda ki jela meglia ki helpline number ki day shispa pra bat iwei not nyo not. Ki khubor ki babnya. Menteri Rang Badu kari Narendra Modi henen kasni ula play ya nyotli ki defense company ki batmai. Kini ki defense company ki long ka Munition India Limited ka Armored Vehicle Nigam Limited ka Advanced Weapons and Equipment India Limited ka Troop Comforts Limited ka Yantra India Limited ka India Optal Limited bat ka Gliders India Limited. Haba ajing kran hakanisni lemba ke video conference Narendra Modi ulong baki saphuitli ki ordnance factories lapin kala syaki nyotli ki corporate entities kum kadam ban pen bahaya kila jingera jing penkre bat jing syanya haladi halor katanat ya dari. Kador jong ka petrol hanong ba Shillong kalapoi menta palat shispa tingka shilitar hinen kesni. Kador jong ka petrol menta kalapoi syak shispa tingka khatnyo na ya hak shilitar bat kani ka jingkiu dor jong ka petrol kalang kiu haman la kesni bat kadaw kalong ka jingkiu dor jong ka petrol hak pathe bro kwei. Henai gani ka jingkiu dor jong ka petrol la yenu jor bat ki wepat ki jella hakari ka jella megla ka dei ka badunatam hakari jong ka jingkiu dor ka petrol bat kadaw ka dei na ka jingret jong ka khajnam. Ki khajna wala bu da sarkar jilla kilong arpho na kasispa ha petrol bat khal ar na kasispa ha diesel bat kane ka jingkiu dor jong petrol kalakta bha ya kinong nya kali kamai ha ka ba ki trai kali kila penduna ya ka jing ya ki kali khanang man penduna ya ka jingnot jong ka bai petrol. Kale niam Vija Dashmi lane ka dusra larakhe ha kaleng gi benta jong kari hinen gesngi. Kani gale niam larakhe halor ka jing mau ya ka jing job jong uble ram persya ya urawan ka papen i ya ka dak jong ka jing job jong ka jing bha ya ka jing sneu. Ha kani gesngi kalong ru ka snikut jong kale niam Navratri bat Durga Puja. Na kaleng President jong kari Ramat Govind bat Vice President kari M Venkaya Naidu kila ai khublei ya baro ki pai ba jong kari halor kani kesngi le niam jong ki reunget Hindu. Hagas ni pale jong toyo la sakhi bontli ki yen ki jingthung ki jingtam kila julor ba kladon ki jingkhlem jong kinar elektrik hadien ba ke eryong ringkat bat uslap ubajur ulawan ban khirwet kensan hapo kasnong umdan ka bahap hari bhai desreng katkum ka khubor balayo lom laong ba kani ka jingwan khirwet kensan jong ke eryong kalaja ha ka por lai siteng bat sa wajir janmit ha ka ba kala wanra ya ka jingjulor ka babon henry don bok pat ba kani ka jingja omshim dan la satya ki ba mensaw kumbalayo jingtip ki benta ki ba shakta bat sha penjulor bon ha kani ka jingja ki kinthop ya ko omperdong bat ka kintong phanram ka bawanra ya ka jingdulong ka bakhraw ya ki ba layo jingtip ru ba kani ka jingdung shop ki bor mariang omshim madan satya ka no ka jingmun saw ni ka jingdu ek min simbriu bat na kalyang kinong yalam jong kisnong bo pher ka than umden kidang penlong ya ka jingkhmi binya ya ka jing shakta na ka eryong ha kisnong kithaw. Kani galay ko All India Radio Shillong ka bolam sipi ya kubor. Ki pulit jong ka East Garo Hills District hakas ni pale jong ka tayo kilayo kem yan rumut ki bre ki bodong kiti haka banluti ya ka we ka tolak Hapanda Reserve jong ka South Garo Hills District. Katkum ka jiyat ho jong ki pulit laong baharian bakilayo jong tip na South Garo Hills District baki don katu kat ningut ki breo. Kiba laluti hadu arpulak tingka na kawai katolak Hapanda Reserve da kapapanongkam da kawai kakali alto kabarong le.
Harin kani ki pulit jong ka East Garo Hills District ki labatha ya baro ki OGC ki badon ha ki surok ban penlong ya ki jingtalasi ya ki kali bad dei ha ka por khat wei dunash pawa minmiet ki pulit jong ka East Garo Hills District ki layo ban kem yan remut ki brio na kakali all tu rong le na rong mil o apostolic nuncio sa India ban Nepal lani unong aiktin jong Pope Francis o Most Reverend Archbishop Leopoldo Gereli hinagasngi ula IT ya upaliom ni ujingdang bakirpang ha ulindo sat ke jalan nyamba o Most Reverend Victor Lindo nalol kiwei pat ki Lindo sat na ki jilla nyam ka than chatai lamingi laidon langru umintri rangba ka jilla ukonat ke sangma umintri ka koi ka khia jong ka jilla u James ke sangma lembat ki wei ki kendam ki landan ki belawan sha ka mas ma khot ka belalong hayeng mani ba lani ha Cathedral of Mary Help of Christian lemkra shilong upaliam uday ujingdang bakirpang baladeng da upop lembat ki Archbishop kani ka jing IT ya upaliam sa ulindo sahat ka jilla nyam ba ka pen i ya ka jing simbenta jong baro ki Archbishop ha ka jing alam jong upop ka jilla Meghalaya kala don sa iwei bakhlat no na covid khat khandai ha kini ki arp sa kunta ki bladep kamala penpoi ya ka jingdon ki bakhlat ha ka jilla sha ka 6000 south pa laipu arngun ka Directorate of Health Services kala pentip ba ka jilla Meghalaya tangnen ka sngi ka don prafu ingut ki blayo thumai ya covid khat khandai kamala penpoi ya ka jingdon ki active case ni ki bedang don ha ka jing sumar ha ka jilla sha ka praspa khandai pulai ngun ka jilla ka don ru sa khandai ngalong biang ka jilla ka don ru san nyop khundai ngut ki balakot no covid khandai tang hinin kasni bar ka balapen poi ya ka jingdon ki bakot ha ka jilla sha ka phapro hajar south park khandai phongon palat khandai phnyo klor khat sawlak mut ki breu ki ladap a ya khtika ya ra covid hakari lemba ka nationwide vaccination drive katna ka koi ka khia jong gari ka lapentip bahapo kini ki ap sa kunta ki baladap ki ladam palat lai pholak 8000 mut ki breu ki baladap a ya khtika ya ra covid katna ka koi ka khia jong gari ka lapentip ru ba ki don sa 8000 mut ki breu ki bayo thma yo covid khat khandai hapo kini ki ap sa kunta ki baladap bar ka balapen poi ya ka jingdon ki active case ni ki bilang don ha ka jing sumar hakari syaka alak lai hajan ruspa nyopo prangon Shushu kari ka don ru sa khat khandai hajar mut ki breu ki balakot no covid khat khandai ha kini ki ap sa kunta ki baladap bar ka balapen poi ya ka jingdon ki bakot syaka lai klur lai pulai lak praku ar hajar cispangon ka India ka penkre banyakni ya ka nam la du jong ka SAFF Championship Arhajar Arpway persya ya ka Nepal ha ka jikon final ka banlong minta ka singi sajan ka Nepal ka dei ka kenhun ka balawan ha ka kadang baar ha ka ni ka limpung ha ka ba ka la ka mai new point Kadba ke India kala ala benpinti kena benjam sa final jong ka SAFF Championship Arhajar Arpway harin ka jingla benpilim no ya ka Maldives sa laigo lakaway ha ka jingila kai kablalong ha ka miet jong ka sngi malang hamali Maldives ka Chennai Super King kalalong kala du ha ka IPL Arhajar Arpway harin bakala pelim no ya ka Kolkata Knight Riders da Arpnyoron ka Chennai Super Kings ka balasya man phati lingkong kratir hadu shispa khandai pu aron barhap no lightly ki wicket na ki arphu tli ki over balabo habawan be ya ka thong ka Kolkata Knight Riders kala poi tang shispa andrup sanron bakala hap no khandai tli ki wicket bat long ya ka Chennai Super Kings banjob da arp nyoron ya ka khusna man of the match la yo da Ufaf du Plessis jong ka Chennai Super King ubalatit hadu prapun run na ki san khunai tli ki ball ba ka khusnam player of the tournament la yo da Harshal Patel jong ka RCB haswa ban pingkut ya khubwa section ki mat ba kongsan play umintri rang bado kari Narendra Modi ya nyotli ki defense company ki batmai poi ka dor jong ka petrol sya ka shispa tingka khanyo na ya na ka slita hanong ba shlong IT Most Reverend Archbishop Leopoldo Gereli ya upaliam ha ulindo asat ka jalan nyamba Most Reverend Victor Lindo batsa prapu ingut ki bayo thumai yo covid khat khandai ha Meghalaya hin gasni kot nyop khandai ingut bat khlat iwei katu ki khubor ki lakut ki bawan chapi na ka studio jong ko All India Radio Shillong bat sakin dia por ni saya so bat ka Delhi station na ka banda ki khubor ha khatin Hindi bat bot pat si khubor ha khatin Farang kani ka dei ko All India Radio Shillong